Ka samla Balarisuk Miria jong ka Saint Edmund's High Secondary School, Shillong, ka la wan ha ka kyrdan kaba khyndai ha ka HSSLC Science Stream hadien ba la khmih biang ïa ka result da ka MBOSE. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Balarisuk ka la pynpaw ïa ka jingdiaw mynsiem hadien ba ka la ïoh ïa ka result, bad kane ka la pynlong ïa ka ban kyrpad ïa ka MBOSE ban khmih biang ïa ki marks jong ka. Ha kajuh ka por ka la kyntu ïa kiwei pat ki khynnah pule ba lada kim don jingsngewhun ha ka marks ba ki ïoh, ki lah ban wan shakhmat ban phah khmih biang ïa ki marks jong ki. Mynta nga poi ha ka position 9, mynshuwa nga duh top 10 da lai marks. Ngi phah ri marwei kein mynshuwa ba ïohi shuwa ka result. Sngewhun re namar nga expect ban ïoh rung tang top 10. Te ta ka daw ngi phah ri marwei biang. Sngewkmen hi namar la ïoh ïa ka jinghun ma ïa lade. Te ïoh confidence ruh ban prepare ha shakhmat. Tang ba da kynmaw ïa kine ki khynnah kiba na ngi shakhmat ruh, lada kim sngewhun ïa ka mark, ki lah ban phah reevaluate marwei, checking ïa ka paper. Tang ba da kynmaw ka por bad ka shait ai por tang 20 sngi ïa ka MBOSE. Lada kim sngewhun ki lah ban phah check ïa ka mark. Te ngi tang ngi da sngewhun namar ngi biang jingphah exam te sa kawei ruh ba ngi duh sa tang lai mark mo duh kata ka merit list, ngi wan ha ka top 10, tang ba mynta ba la dep reevaluate, te la kiew ka mark ruh, te la wan ruh ha ka position, la wan ba position ba 9, 9.